Hagajing kai porlok hapreng ka Slovakia Persia ka Malta aba phai shek nang jing kai ka Slovakia ka lakhur ka nam job adin magalala aban lem ka Malta da ar la koi Hagajing kai hapreng ka Bulgaria Persia ka Montenegro hagan nang jing kai ka Montenegro ka lakhur ka nam job adin magalala aban lem ka Bulgaria da shikul lanon Hagajing kai hapreng ka Turkiye Persia ka North Macedonia aba phai shek nang jing kai ka Turkiye ka lakhur ka nam job adin magalala aban lem sok ya ka North Macedonia Haduh saulanon Hagajing kai hapreng ka Austria Persia ka Tunisia hagan gajing kai ka Austria ka bayele kai tangship kheungun nadu gumin ka balai penreu adin gajing yo rekat urang ele kai ujongka kala khur ka nam job adin magalala aban lim ya ka Tunisia da shikul lanon Hagajing kai hapreng ka Norway Persia ka Sweden aba phai shek nang gajing kai ka region Haaland ka Norway ka lakhur ka nam job adin magalala aban lim ya ka Sweden da lai la kawai Hagawai bargajing kai perlok hapreng ka Colombia Persia ka Costa Rica hagan gajing kai ka Colombia ka lakhur ka nam job adin magalala aban lim ya ka Costa Rica da lai lanon badia gini gilai gol jung ka Colombia layo ban thiap nengkong lengbau Davinson Sanchez ya ka gol ka baar layo ban thiap lengbau Luis Diaz badia ka gol ka balai layo ban thiap lengbau Luis Suarez